roi Trai. Ban ai jingthaw kti ba jam sha U Trai. Te ngi kong eh, ngi ai nguh ïa U Blei mynta kane ka por kaba kordor. Nga ngeit ka dei ka jingïalam ba stad ka jong U Blei, namar kiei kiei baroh kim ju jia khlem ka jingtip ka jong U Trai. Ba U Blei u ibit ïa la ka jong ka shakri ba ngan ïoh ban kren sha phi ha kane ka janmiet. Te nga ngeit ka ktien ka jong U Blei kaba kyrkhu, kaba pyllait, kaba sneng, te kaba phi dei ban ïoh jingkyrkhu ruh, ïoh jingkyrkhu, lada don ka jingshah teh ruh, ïoh jingpyllait, lada kan sneng ïa phi ruh, kan sneng da ka jingïeit, te leit lang ka jingduwai. A U Blei ba ïeit jong nga, wan ban ai nguh ïa me U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng. Namar me long U Blei ba bha palat keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, da shisha A Trai kane. Ngim ju kyrduh ei ei keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, bad ngim kyrduh ei ei ruh na ka bynta ka kam kaba khuid ka jong me A Trai kane. Ym shym la pynthylli ïa ka jaka kaba suda A Trai kane, hynrei me pyndap keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Ïa la ki jong ki briew, ïa la ki jong ki khun ki kti A Trai, ka ban pyndep ïa ka kam ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Namar ngi don hangne A Trai kane. Ym ba ngin shu pyndep ïa ka niam ka rukom, hynrei ban pyndep ïa ka mon kaba khuid ka jong me A Trai kane. Ban ïaseng lang ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me A Trai kane. Ba kata ka jingkyrkhu ka jong me A Trai kane kan ïoh ban hiar A Trai kane ha ki khun ki kti ki jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ba kata ka jingshakri ka jong ngi kaba ngi shakri naduh ka mynsiem naduh ka dohnud A Trai kane kan kiew sot ha khmat jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Ngi don ha kane ka por A Trai kane ban sngap ban shahshkor ïa ka ktien kaba khuid ka jong me. Bad ngam artatien A Trai kane ba ka ktien ka jong me kan pynlaitluid, kan kyrkhu, kan sneng da ka jingïeit A Trai kane ïa la ki jong ki khun ki kti keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Ma me men pynsleh ïa ka shakri ka jong me ba ngan ïoh ban kren katba kum ka mon kaba khuid ka jong me. Kan ym tam lymne kan ym duna keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ba ki khun ki jong me ruh haba kin ïohsngew kin lah ban pyntreikam A Trai kane da ka bor ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, kaba me men pynlah ïa ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Haba ka ktien ka jong me kan ïai kren man la ka sngi ha ka dohnud ka jingmut ki khun ki kti ka jong me. Bad haba kin lah ruh ban pyntreikam A Trai kane, men ïoh ban ai kata kaei kaba ki donkam ha ka jingim ka jong ki. Nga ïeh noh ha ki kti kiba khuid ka jong me. Kren ma me da ka bor ka jong me, ka shakri ka jong me kan shu pynsawa tang ka dur kaba paw shabar, hynrei ma me hi men kren da ka bor bad da ka iktiar ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Long ba la kyrkhu kyrteng kaba khuid tam ka jong me Jisu ba na Nasareth. Haleluya, amen. Ïaroh Trai. Te ngi ai nguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por kaba kordor. Te ngan ai ar tylli ki jinghikai. Kawei kaei kaba U Blei um shem sngewbha, bad kawei pat kaei kaba U Blei u shem sngewbha. Pynleit jingmut ïa ki kyntien ba phin ïoh ban pyntreikam, naba kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Namar ba ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Lada phi shu ngeit ba ka ktien ka jong U Blei ka ong kumta, ka mut ba ka la pynim ïa phi hynrei da kaba phi leh. Amen. Lada phi ong ba nga thngan, nga ai phi ka ja, nga ong shim bam, phi ngeit da bam to ka ja phin sa kdang, tang ba lada phim bam phin ym kdang. Te haba ngi la pynlut ïa ka por naduh mynstep haduh mynta da miet ban shong ha ki kjat ki jong U Trai. Te ryngkat kaba ngi pyntreikam ruh, te ngi ïoh keiñ ïa kata ka jingkyrkhu bad kam long lehnohei ka jingshakri Blei ka jong ngi. Hynrei lada ngi shu leit ngi shu wan noh bad ngim tip ngi ïoh aïu, ka kren aïu ka ktien jong U Blei naduh mynstep haduh mynne mynsngi haduh mynta. Te ka mut ka lehnohei keiñ ka jingshakri Blei ka jong ngi. Amen. Te ngin phai lang bad nga na ka ktien ka jong U Blei kaba phi lah ban shem na u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 38. Kane ka heading kaba ong, U Jisu u leit jngoh ïa ka Martha bad ka Mary. Ki ktien kiba ong kumne, ngan pule lut ïa kane ka bynta haduh kane ka dkhot kaba 42, haduh kaba 38 haduh kaba 42. Te katba ki nang leit jingleit, u la rung ha kawei ka nongrit, bad kawei ka briew kaba kyrteng ka Martha ka la pdiang sngewbha ïa u sha ka ïing jong ka. Ka Ka la don ruh ka para kaba kyrteng ka Mari, kaba la shong ruh ha ki kjat U Trai. Bad haba la shah shkor ïa ka ktien jong u, hynrei kaba la shah shkor ïa ka ktien jong u, hynrei ka Martha ka la khuslai shaphang bun ka jingkam. Te ka la wan ha u bad ka la ong, Ko Trai, mem khmih ba ka para jong nga ka la ïeh noh ïa nga ban shu trei jingtrei marwei? To ong ïa ka namar kata ba kan ïarap lem ïa nga. Hynrei U Trai u la ïathuh bad u la ong ha ka, Ko Martha, Martha, pha khuslai bad pha pynshitom sat ïa lade shaphang bun kiei kiei ruh. Hynrei tang kawei kaba donkam eh, ka Mari te ka la jied ïa kata ka bynta kaba bha, ïa kaba yn ym rong noh na ka. Te ngi ïohi hangne ba ka Martha ka la pdiang sngewbha ïa U Jisu sha ïing jong ka, ka long kaba dei. Ka jingleh jong ka Martha ka long kaba dei. Te ha kaba ïadei bad kaba ka la pynkhreh ka bam kaei kaei ruh ka long kaba dei. Namar mynta kum ha ïing jong phi ne ha ïing jong i, jong phi sha baroh khoit hi, nga ngeit nga shah ïohi ha ïing jong i Pado, ha ïing jong i Padeng, ha ïing jong phi shah pynkhreh da wan ki briew jong U Blei. Te kumno hi yn ym pynkhreh ïa kata ka bam kaei kaei, hap ban pynkhreh. Kato ka dei shi bynta na ka jingshakri. Te ka mut ka Martha ka khlem leh hi ïa kaei kaei kaba bakla. Te hynrei phi i pat hangne, balei pat ba U Jisu u khlem pynksan ïa ka Martha? Ka daw ka long ba ka Mari hooid ka la leh ïa kaba dei ba ka la shong ha ki kjat ki jong U Trai ban sngap ban shah shkor, te ka Martha ruh ka la leh hi ïa kaba dei. Hynrei ka jingbakla jong ka Martha ka long ba haba ka leh kiei kiei baroh khoit ka leh da ka jingkhñium. Te U Blei um ju sngewtynnat kein ïa nga bad ïa phi haba ngin leh ïa kaei kaei, ngi leh da kaba khñium. Lada ngi leh da kaba kmen, lada ngim peit te ngim da bishar ïa ka jingshakri jong kiwei, hangne ka leit complain ïa ka Mary. Ka mut U Blei um ju sngewtynnat ïa ngi ba ngin long ki Khristan kiba nang ban complain ïa kiwei, ban kdew kti ïa kiwei, ban ai daw ba ka long kumta, ka long kumta, ka long kumta, ma nga nga long kumta, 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 balei ba shu ïeh ïa nga kumne marwei bad kumta ter ter. Te ha kaba ïadei bad ngi ki khun Khristan, bun sien ngi la leh ïa kaei kaei kaba ngi dei ban ïoh ïa ka jingkyrkhu. Tang ba ngim ïoh pat namar balei ba ngi khñium, ngi duh noh ïa ka bainong. Te kum ka longïing longsem, u kpa u hap ban mih na ïing ban trei ban ktah ban pyndap pynbiang ïa ka lok ïa ki khun ki kti. Lada u trei da kata ka jingkmen, da kata ka jingsngewtynnat, lada um khñium, mynta ka lok lehse ka la pan bai khaw, lane ka la pan bai jingtah, lane ka la kwah jaiñ sopti ban leit jiseng ei ei. U lok pat da ka jingkhñium u ai ka pisa, da ai ruh kato ka pisa kam bang shuh re. Ka mut ha kaba ïadei ha longïing longsem lei kita ki jia ha kha kha, tang na ka daw jong ka pisa ruh ka mih ka jingïakhñium, ka jingïania. Te ka lok ruh haba ka la burom ïa u lok, ka la pynbit, ka la pynbiang, kam dei ban ai daw ba nga nga leh kumta ïa u lok, nga leh kumta ïa ki khun. Ki khun ruh kim dei ban khñium ïa ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa kim dei ban khñium ïa ki khun, u lok um dei ban khñium ïa ka lok. Bad khamtam ha kaba ïadei bad ka jingshakri Blei lei ngim dei ba ngin khñium. Ngim dei ba ngin khñium, ngi donkam beit ba ngin long ki briew kiba leh ïa kiei kiei baroh khoit da ka jingkmen. Namar lada phi la leh bha sa katno katno ruh lada phi khñium, te ka mut kam don jingmut shuh. Example kum, teng teng ka shah jia khnang te ban long jingtynjuh ïano re ïano. Nga ïathuh ïa phi ngam ju dei ka briew kaba kren slem palat te. Tang ba ha kato kawei ka sngi nga la kren slem bha. Haduh ba nga ruh nga khlem sngewthuh shuh. Balei nga leit kren slem haduh kato kato haba ngam dei ka briew kaba kren jrong katta katta. Te hynrei kato ka dei shi bynta te ban tynjuh naduh mynstep ngi la leit jiseng. Sa kaba ar, sa kato kaba lai shimo la sngewtynnat bha tang ba la khñium la thai, o, ite i kong Reality i kren jrong lei ïa u haduh katta katta. O, ute u pa u kren jrong lei ïa u haduh katta katta. Ka mut ba la flop lut baroh khoit. Dei ban long jai jai beit, dei ban long normal beit. Tang ba U Blei pat u kren hi ha nga. U kren ha nga. Ba ym ju dei ka ban kren shrong katu, katu pyrkhat lem ïa ki briew la thait naduh mynstep. Tang ba katu ka dei ban tynjuh ïano re ïano te. Ka mut ngim ju dei ban khñium. Namar balei U Blei u sngewthuh ïa ka met jong phi sha em. U la pynbit pynbiang hi ha kata ka rukom ba kita ki briew jong U Blei ruh kin ym ïaleh lyngngoh lyngngoh te ha ka kam jong U Blei. Namar ka kam jong U Blei lei ka dei kaba discipline. Ka mut khamtam ma ngi lei ha ki balang jong ngi lei ba ngi hap leit jingïaseng haduh lai sien saw sien te ngi hap bati bha ïa ka por. Namar lada slem kat ban leit bam ja kat ban wan la slem ka mut ngi hap ban da bat bha ïa ka por. Hynrei teng teng ka jar ryngkat balei ban tynjuh ïa ngi. Te hato ngi pass ne ngim pass? Phi la peit baje shiphang shiphang. Phi la lynga la mih shabar shiphang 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 shuh. Kato jingwan jingïaseng ka la long lehnohei noh. Te ka mut ka jingkhñium ngi dei ban beh shadien. Lada slap phi tip nga shu leh kumno la slap kumto baroh shi taïew kein la slap. Ngam ju khñium re nga shu ong Jisu ni la slap palat ki jaiñ ruh la sma lut to sa pa ai. Ai noh ka sngi U Blei u la pynrang. La rang palat ym don slap shu ong Jisu peit la tyrkhong palat. Ka jingshit la palat ngi la kwah slap to sa pa ai slap noh. U Trai la ai slap. Hynrei la slap noh. Oh ba slap. La shit noh. Oh ba shit. Ka mut um ju don jinghun te. Hynrei U Blei um kwah ïa ngi ba ngin long kumta namar U Mynsiem U Blei u dei ba jemnud, uba jai jai. Ka mut ngi dei ban shu pyntip ïa ki jingdonkam jong ngi sha u. Ngim donkam ban khñium namar lada ngi khñium shu ïoh lad ïa u Soitan ban leh trai khlieh ïa ka jingim ka jong ngi hynrei ngim lah ban leh ei ei ruh em. Hynrei lada ngi kyrpad da ka dohnud baroh khoit ka jingduwai ka jong ngi em, U Blei u rap ïa wat sha bneng ba phi ïoh jubab. Lada phi khuid ne em ka dohnud ka jong phi, ka jingduwai jong phi ngan ong ïa phi la rap wat sha bneng. Bad haba phim khñium phi shu kyrpad, U Blei uba dap da ka jingisynei un leh ka kam ba na ka bynta baroh tang namar jong phi marwei. Te namar kata wat ju dei ban ïa khñium. Amen. Te mynta ngin ïa phai pat sha kane ka bynta kaei kaba U Blei u da sngewtynnat palat. Te ngin ïa phai lang bad nga na ki Proverb ka lynnong kaba 30, ka dkhot kaba 24 haduh kaba 28. Don saw tylli kiei kiei kiba rit ha ka khyndew, hynrei ki long kiba stad shikatdei. Ki dkhiew kim long ki briew kiba khlaiñ, pynban ki la khreh lypa ïa la ka jingbam mynlyiur. U Blei u sngewtynnat bha ïa ki briew kiba sngewrit. U Blei u sngewtynnat bha ïa ki briew, u ïeit bha ïa ki briew kiba sngewrit. La ïathuh ba kine ki dkhiew ki long kita kiba rit bha, ki dkhiew kim long ki briew kiba khlaiñ, pynban ki khreh lypa ïa ka jingbam mynlyiur, kim long kiba khlaiñ, ki long kiba tlot bor. Phi i ki dkhiew ki dei kiba smat bha. Ka don ka por kaba hapdeng ba ki dang ïarap, dang ïarah jingbam, te ki briew ki la shim da utu cross line lane da kaei kaei ki la ïaroit, ki la ïap. Ka mut hapdeng ka jingtrei shitom te ki ïap. Kata ka dei ka jinglong ka jong ki dkhiew. Bad phi ju tip ne phim ju tip ba ki dkhiew em, ki long kiba stad haduh katta katta, ki ïa ri jingri ruh. Ki ri jingri ki dkhiew. Te ki ïa bam, ka mih ka jingbam kaba long kum ka kynja ngap. Ki ïa rep ruh. Phi ju ïohi ne em ki dkhiew ba ki shait rah ïa kitu ki, ma ngi shi ong u ja kthiar, phi ong uwei, tu ba long kum thabali, phi shait ïohi ba u shait rah. Ïa utu ki shait leit pynlang bad ka shait mih ka jingbam nangtu. Ki da don ki shipai, ki da don ki nongri khun, ki da don ka syiem. Kine ki dkhiew ki long kiba stad bha. Nga ïathuh ïa phi, kine ki dkhiew ki long kiba stad, ki ïatrei ha ka por lyiur. Ngin ïa phai sha ka jingim ka jong ngi. Ka por lyiur. Ka por lyiur ka dei ka por kaba kiba bun hi ki kham ïoh jingkyrkhu ha ka por lyiur. Hooid, ki don kiba ïoh jingkyrkhu ha ka por tlang, kumba ngi i kiba die jaiñ ki kham lah die bha ha ka por tlang, kiba die um, hynrei kiba bun te nga i ka por lyiur hi kaba u slap ruh u dang hap, ka dei ka por jong ka jingkyrkhu. Te kine ki dkhiew ki la ïa pynlang lypa ïa ka jingbam na ka bynta myntlang. Ha ka jingim jong ngi ki Khristan, katba U Blei u dang ai ka lad ïa ngi ba ngin kylla kaba mut, ngi dei ban trei minot ban shakri ïa u. Namar ka por tlang ka kren ïa ka por jong ka jingkyrduh. Ka por tlang ka kren ïa ka por jong ka jingkyrduh, haba u Amos u ong kan sa poi ka por kaba phin ym kyrduh ïa u kpu, hynrei ka ktien ka jong U Blei ngan ong ïa phi, wat nym pyrkhat, wat nym pat pyrkhat ïa kata ka por ba phin ym ïoh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei ha kata ka por ba kin sa wan kita ki briew ki ban khan. Te hynrei phi dei ban tip ïa kane kawei ba nga la dep ïohi kiba bun ki la mad ïa kane ka jingeh. Ha ka por ba U Blei u dang kyrkhu, ki khmat ki dang shai bha, kim ju pule Baibl. Bad haba kim ju pule Baibl, namar ka por ka dang pahuh, ngi dang ïoh ka por ban pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kim ju pule Baibl, bad ka poi ka por kaba ki khmat jong ki kim ïohi shuh, haba dang biang ka por ki la kyrduh ïa ka ktien jong U Blei. Bad haba ki la kwah ban pule ruh kim lah shuh. U don uwei u briew la hikai te, la hikai pule Baibl, la hikai leit sha jingïaseng. Ym leit re. Ki don ki briew kiba kyntait ïa U Jisu, kim treh ban pule Baibl, kim treh ban leit sha ïingmane. Ki khmat ruh kim ïohi shuh, ki khohsiew ruh kim lah shuh ban ïaid. Ban leit sha ïingmane ruh ym poi shuh, ban pule Baibl ruh ym ïoh shuh. Khot pat ïa ita i ksiew, ong, pynpule Baibl ba ngan ïoh ban sngap, namar ba nga kwah palat ban pule Baibl, hynrei ngam ïoh shuh ka lad ban pule Baibl. Ita i ksiew i ong kumno? I ong, Baibl, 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 katba dang biang ka rta, katba dang shai ki khmat phin pule, im treh. La kyrduh em? Te namar kata haba ngi dang don hapdeng jong ka jingkyrkhu, pynlang seh ïa kane ka spah kaba kynja mynsiem kaba long ka ktien ka jong U Blei da kaba phi pule bad da kaba phi leh ruh. Namar don ki briew kiba la shu matlah khlem pat dei ka por. Ngan ong ïa phi, lada phi smat ban pule ka ktien ka jong U Blei, katba phi dang im ha kane ka pyrthei, ki khmat ki jong phi kin ym byrïeh da lei lei ruh em. Nga duh ban ai guarantee ïa kata, nga la ïohi bun bah ki tymmen kiba la jan dap 100 snem haduh mynta ki dang shai ka khmat jong ki. Balei? Namar ba ki pule ka ktien ka jong U Blei, kim kyrduh ïa ka ktien ka jong U Blei, ki ïoh beit. Namar kata wat ju kheiñ sting haba phi dang ïoh ïa ka por. Phi dei ban long kiba smat namar ba ha ka por kaba kyrduh, kiwei ki lah ban kyrduh, hynrei phi te phin ym kyrduh. Namar balei? Namar ba phi la stad te haba U Blei u dang kyrkhu, phi dang ïoh ka por kyrhai. Pule ka ktien ka jong U Blei. Nga ju hikai bha ïa ki briew ba kin pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Pyndap da ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Nga ju ong ïa ka lai lynnong wat ju duna, kata dei kaba duna palat, hynrei lada bun pule 10, 20 ruh ym lei lei, tang ba lai lynnong wat ju duna. Rwai ïaroh ïa U Trai. Duwai, duwai na ka bynta kiwei ruh. Kita hi dei ki briew kiba stad, kiba kynshew ïa ka spah ha ka por ba dang pahuh bha ka por. Namar ki don ki briew kiba wad ïa U Blei da la dier palat. Ym don lad shuh. Te balei ki dkhiew ki stad? Namar ba ki long kiba rit. Ki long ki briew, kine ki dkhiew ki long kiba stad, ki long kiba rit, ki long kiba stad. Ka kren pat sha ka jingim ka jong ngi namar balei? Kiei kiei kiba thoh ha ka Baibl, lada dei shaphang ki dieng ne lada dei shaphang kaei kaei ruh, ka kren beit sha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi long ki briew kiba sngewrit ne, ka mut ngin long ki briew kiba stad bha. Lada ngi long ki briew kiba sngewrit. Lada phi long ki briew kiba sarong, ngan ong ïa phi, phi long kiba bieit bad kiba slem ruh ban poi sha ka thong, kumba nga ong mynne ba ka bha i Bah Des ba i khlem leit kiew ha kato ka bus, namar ma i i dei briew ba sngewrit. Dei namar kata i khlem kiew ha kato ka bus, namar ka bus ka kren ïa ka jingsarong. Ha kawei ka sngi nga la ïohi paw ïa lade ba nga shong da ka bus. Bad haba nga shong da ka bus, kata ka bus ruh kaba shu jam ba shiphang shiphang la sangeh, nga ong ngan shong hangne, to ym long, nga hiar noh nangta. Nga shong noh da i bicycle, itu bicycle ba shong ki khyllung, itu ba saw ba don lai shaka. Te nga la poi sha ïing, shibit te nga wad ïa kata ka bicycle, nga ong shaei ka bicycle jong nga. Mynne nga shong da kato, mynta nga poi ha ïing kam don, nga leit wad sha surok nga lap. Nga kyndit, nga ong ka mut aïu Trai kane. U Trai u ong ïa nga ba da la kiew palat ka jingsarong, ka mut ngi slem ban poi sha ka thong. Ngi slem bha ban poi sha ka thong, hynrei pha la kylla kaba mut noh na kata ka jinglong sarong bad pha la hiar noh nangto bad pha la pynrit ïa lade. La shong da i bicycle ka mut la kloi. Phi ïohi em ki briew da shong da scooty ki poi kloi. Hynrei da shong da ka bus te slem bha. Te ki briew kiba sngewrit ha ka jinglong mynsiem ki poi kloi sha ka thong. Kato pat kaba kata ka bicycle kam don shuh re ha ïing, ka mut kumno? Ka mut U Blei um kwah ïa ngi ba ngin shu sngewrit tang habar. Ha ïing ruh hap sngewrit, nga leit shim noh kein ïa tu ka bicycle, nga wanrah biang sha ïing namar don teng teng ki briew em. Ki bha tang shabar, don pat ki bha tang ha ïing. Te ngi dei ban long balance, shabar ruh ngi dei ban long kumto hi, ha ïing ruh dei ban long kumto hi. Ym dei re ba ngin ïaleh ak bha tang hapoh ïing mane ruh, ha ïing ruh ngi dei ban long kumto. Namar teng teng ha ïing ka jinglong da kumwei, ha ïing mane long da kumwei, shabar long da kumwei, kam dei re ban long kumto. Ka mut ngi dei ban long beit kiba sngewrit ha kiei kiei baroh. Haba ong sngewrit ka mut pat ba phin shu pdiang ïa kaei kaei ka bym lah long, kaba long shabar ka ktien ka jong U Blei. Kiba sngewrit ka mut ki pynrit ha ka lynti kaba dei. Ki briew kiba nud ban kren ïa ka jingshisha, ym dei kiba sarong, bad ngam sngewthuh ba ka lai kata. Ki dei kiba shlur, ki briew kiba sngewrit ki dei kiba shlur ruh ban kren ïa ka jingshisha, ki bym ju tieng. Haba ki kren ïa ka jingshisha kato kam dei ba ki sngew sarong, hynrei ki dei ki briew kiba shlur ban kren ïa ka jingshisha. Hynrei haba ong sngewrit, ngi dei ban sngewrit ha ka lynti kaba dei. Te ka jingsngewrit kaba kham kongsan ka dei ba ngi dei ban sngewrit ha khmat jong U Blei. Lada phi long ki briew kiba sngewrit phin sa poi sha ka thong. Lehse phi duwai na ka bynta i lok, phi duwai na ka bynta ki khun, phi duwai na ka bynta jongno jongno, ngan ong ïa phi ba lada u dkhiew mar u rit da i rung i thliew barit barit u lait beit, ka mut ka mat khim ka lynti ïa jong phi sa kano kano phi lait beit te. Ma balei ba phi sngewrit em phi lait. U don uwei u briew ba nalor ba u la sngaid lypa. Te u kit ba kata ka jingkit shibun ba u dang wan na ïew la siew jingsiew shibun, te ka jingkhang ka dei barit da mut ban rung. Um lah shuh re namar balei ba la bun palat kata ka jingkit. Te u leh kumno kumno um lah ruh, u hap pynhap ruh kita baroh khoit. Sa shim khyndiat khyndiat sa lait kein. Ka mut lada ngi la sngew sarong palat ngim poi shuh sha ka thong. Te lada phi duwai da ka jingsngewrit, U Blei u sngap ïa ka jingduwai ka jong phi. Kam ju don kawei ruh kaba U Blei um lah ban sngap. Hynrei lada ngi duwai da ka jingsarong, ka mut U Blei un ym lah ban sngap. Lada phi long shisha kita ki briew kiba phi smat ban pule ka ktien ka jong U Blei, bad ba phi leh ruh ïa ka jingduwai jong phi la pdiang hun ha khmat jong U Blei. Lada phi dei shisha kita ki briew kiba sngewrit ha khmat jong U Blei em, phi la duwai naduh ka mynsiem kam pher, ka mat shim por kano kano ym lei lei. Phi lah ban ïam ha khmat jong U Blei, phi dei ban ïam. Hynrei ngim dei ban pynkhuslai than hangta, ïoh ba ngi duh bor pynban, ïoh ngim lah shuh ban pule Baibl, ïoh ngim lah shuh ban duwai, ïoh ngim lah shuh ban shakri ïa U Blei, namar balei ba ngi pynkhuslai palat. Ngi donkam ba ngin ïam, ki ummat ki jong ngi ki long kiba kordor haduh katta katta ha khmat jong U Blei. Ngan ïathuh ïa phi, nga dei ka briew ka bym ju kham ïam re. Tang ba lada nga la jaw ummat ma nga kumno re kumno, ka mut ka don kaei kaei. Te nga sngewthuh U Blei u don ka jingsngewkhia na ka bynta ka ïing jong phi kong, phi wat ju khuslai re. Katba phi dang kren ma phi, ka khynñiuh ka mynsiem jong nga ba nga jaw ummat. Nga dei ka briew bym ju jaw ummat ma dei re, ngam ju kham ïam ma dei hi re. Tang ba U Blei u ju ñiew ïa ki ummat ki jong nga. Barabor nga la ïohi ba ka don beit ka daw shisien ba nga la hap ki ummat. U Blei u ñiew ïa ki ummat ki jong phi, bad um dei tang ki ummat ki jong phi, jong ngi baroh hi, lada ngi nang ban pynrit ha khmat jong U Blei bad ïa ki jingduwai ki jong ngi la pdiang hun ha khmat jong U Blei kum ka jingiwbih. Te hynrei ngin shu pynrit ïa lade ha khmat jong u, ngin shu leh ïa ka mon ka jong u, ma u un sa jubab beit. Ma ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ki heirah ki long tang ki paid tlot, pynban ki thaw ïa ki ïing ha ki mawsiang. Kine ki heirah ki dei kito kiba long kum ki risang, phi ïohi em? Phin peit hapoh Discovery phin ïohi kito kiba shait ïakhun bad u bseiñ ruh kumto. Kito kiba u te u kbeit ne u khlieng ne u ei u ei u shait sngewtynnat bha ban bam ïa kito. Te ka ong kumno, ka ktien ka jong U Blei ka ong, ki heirah ki long tang ki paid tlot, pynban ki thaw ïa la ka ïing ha ki mawsiang. Kine ki heirah ki long tang kiba tlot namar kiba pli ki rit kumto, pynban ki thaw ïa ki ïing ha ki mawsiang. Ngi ruh em, ngi long shisha kiba tlot bha. Hynrei la ngi tlot ruh u khlaiñ ma u. U mawsiang jong ngi, jaka rieh jong ngi u dei U Jisu keiñ, uba ngin rieh ha u te. Uba ngin rieh ha u, bad phin ïohi ba kine ki, uto u khlieng ne u kbeit ne, uto u bang bha ban bam ïa ka doh jong kine. Kam u Soitan u bang bha ban ïoh ban pynïap ïa ka jinglong mynsiem jong ngi. Hynrei phin da peit bha ïa kine ki heirah. Kine ki don uwei uba ju ai signal ïa ki. U don uwei uba ju ïeng na kyndong, Uba peit ïa kine, namar kine la ki tlot ma kane em, ki hap ban mih kein shabar balei, ba ki hap leit wad jingbam ïa kumto kein. Ym dei ba la tieng palat ïa u khlieng, la tieng palat ïa u kbeit, la tieng palat. Ka mut kin ym mih shuh shabar. Ki hap ban mih. Te hynrei u don uwei uba long kum u kynja rangbah shnong ne kumno ne, don uwei uba kham heh, uba shait peit ïa kine. U shait peit kine ki la mih kumto. Te une u shait peit, u nang peit ma u kein shatei shatei. Ïoh wan ki nongshun te kumto. Te tang shu la wan, u la pah kak. Tang shu pah kumta ki la ïa rung shatu shapoh thliew. Da rung teng teng em uto u kbeit, u la sum nangta em, uta khuid ïa la jong hato hapoh uto u mawsiang. Ka mut lada u Mynsiem Bakhuid ne u don ha phi namar phi pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, namar phi shah ka jingïalam bastad jong U Blei, u Soitan u la thap ïa phi ban riam. Hynrei u Mynsiem Bakhuid u la ai signal ïa phi shuwa phin leh pop. Te ka mut phin ym ïoh ban leh pop. Phi tip ki briew kiba smat ban pule Baibl em, ki dap da ka jingpynshlur em, ki ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Phin ïohsngew, oh, ban leh kumto ym long re, ban leh kumto ym long re. Hynrei da phi pule Baibl sa katno katno ruh, lada phim pule da kata ka jingsngew, da kata ka jingthrang, da kata ka jingïeit, da kata ka jingshitrhem ïa U Blei ne em, phi pule shu sah ba pule, hynrei kan ym ktah ïa ka jingmut ka jong phi. Hynrei lada phi khuid ka jingmut ka jong phi, la shlei u Mynsiem U Blei hapoh jong phi, un kren ïa phi bad shuwa phin leh pop, la don ba ai signal ïa phi. Mano ai signal? U Mynsiem Bakhuid u ai signal. U Soitan u ap beit ïa ngi baroh sa kumta ba un ïoh ban pynrem ïa ngi, ba un ïoh ban pynhap ïa ngi sha ka thliew jong ka pop. Hynrei u Mynsiem Bakhuid un ai signal ïa phi. Hynrei ngam ong ba kan shu don beit ka por kaba ngin shu jop. Teng teng ngi hap ngi ur. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, u bahok lada u kyllon makna hynñiew sien ruh u ïeng pat. Ngi sngewthuh pat, ngi kylla ba mut noh mut mut. Ym dei ruh ba ong ba la dap da u Mynsiem Bakhuid ngin ym bakla shuh. Ngi bakla hi tang dei tang ki briew, tang ba ngim shong sah hangto, ngi ïeng wut wut. Namar balei? U Mynsiem Bakhuid u kren hapoh jong nga, u kren hapoh jong phi ba ban leh kumto kam long kaba dei. Bad kine ki heira ngan ïathuh ïa phi, ynda ki la ïakynduh bad u bseiñ, ki la ïakhun. Wat mut ba kin phet, kin ïakhun beit haduh ban da ïoh pynïap, kin jop beit kine ïa u bseiñ. Ka mut ïa ngi ki khun jong U Blei la ai bor ba ngin jop beit ïa u Soitan da ka kyrteng ka jong U Trai, da ka ktien ka jong U Blei, amen. Namar kata ngi hap ban dap da ka ktien ka jong U Blei ba ngin lah ban ïakhun pyrshah ïa ki buit thap jong u Soitan. Te ki puit kim don ki syiem, pynban ki ïaleit mih baroh ha ki kynhun. Ki don kine ki jait puit em kiba ki wan beit da ka kynhun kumto em. Da wan kine nga ïohi ka dum ka pyrthei, ka dum kynsan kumto, ki wan shi shi kynhun. Phi ïohi kito ki news ha kito ki por ba ki wan kumto shi shi kynhun. Kine ka ong kumno ka ktien ka jong U Blei? Ka ong ki puit kim don ki syiem, pynban ki leit mih noh baroh ha ki kynhun. Kim don ki syiem tang ba ki ïa long tylli kawei. Ka mut ka kren bha sha ka jingim Khristan jong ngi. Ka mut ba hapoh ka jingshakri Blei ngim dei ban sngew khraw mano mano, ban sngew long syiem, ma nga ba kham stad, ma nga ba kumta. Hynrei ngi dei ban ïatylli lang beit kawei ban ïatrei ka kam ka jong U Blei. Nga dang ong ruh tang ha ka kam ka jong U Blei ruh, ha ïing ha sem ruh, la shisha ka ktien ka jong U Blei ka ong u rangbah u long u khlieh jong ka ïing, ka kynthei ka hap ban pynhapoh, hynrei un ym dei pat ba un shim ba u long u syiem. Tang ba ka kynthei pat ba ka ktien ka jong U Blei ka la hikai ba kan pynhapoh, ka donkam ban pynhapoh, hynrei ha ka lynti kaba dei pat. Lada ha kaba ym dei pat, lada long ban ïakren, ïakren da kaba jai jai. Lada ym long, dem khohsiew ha khmat jong U Blei, na ïa mai na ïa nia. Namar da ïa mai ïa nia, dang ïoh lad shuh shuh u Soitan. Hynrei haba phi pyndem rit ha khmat jong U Blei, na ïa mai na ïa nia, nga kynduh ïa ki briew ba shait ïa mai ïa nia, nga phet, nga ba thait, nga ba king ba ïong em ban ïa mai ïa nia. Nga shu phet, ym dei ba nga tieng, ba nga thait. Nga ïa kito ki briew da kham leh gulmar, nga kren ma nga shu block bai namar balei, namar ba ngam ju mlien re ban ïa nia. Ha ïing ruh mynshuwa don ka por kumto bym ïa shu jingmut em to, te ka mut ki la kwah ïa mai bad nga. Nga phet krap, te tang shu ïohi ba la wan nga la phet. Ha kawei ka sngi slap jur ngam lah mih shuh, nga shong ka shong, nga sngap ka sngap. Nga shu pan bor ruh, I Trai ïarap ïa nga namar balei ngam ju kham sngewtynnat re ban ïa mai ïa nia em. Ngam ju pynmlien re nga ba dei ki khynnah kiba teng ta ka daw ngam ju kyrduh nongtrei da kaba burom ainguh ïa U Trai, ngam naduh dang khynnah haduh mynta ngam ju kyrduh nongtrei balei ngam ju leh beiñ hi re. Da nga bakla teng khat pa nga pan map. Nga pan map da dei ma kane ki nongtrei ruh nga pan map, nga pan re da ki te ka mut Ngi dei ban long kumta kein. Ngim dei te ba ngin long sngew khraw. Ngim dei re ba ngin long sngew ba heh, sngew ba khraw, hynrei ngi dei ban long kumno kiba ïatylli lang kawei kein. Te dei ban ïatylli lang kawei. Te lada ym pat poi sha kata, wat ki lad ki lynti, duwai khmat jong U Blei. Lada ka kada ka lah ban kren briew, lada ka eriong ka lah ban sngap, ka duriaw ka lah ban sngap, phi tharai ka lok jong phi, u lok jong phi, khun jong phi, kin ym sngap ïa ka sur jong U Blei. Kin sngap kein namar jong phi, namar phi dem ha khmat jong U Blei, namar phi duwai ha khmat jong U Blei. U Blei un ktah ïa ka dohnud jong kita ba phi duwai tang namar jong phi. Phi sa pule khnang katu ka dkhot Bible, Isaiah ka lynnong kaba 57. Pule khnang naduh katu ka dkhot kaba 17, 18, tharai. Pule hangto phin sa lap ba namar kita kiba ïam briew ngan sa pyntngen. Don ki briew kiba ong ïa nga, lada u lok jong nga um treh ban kylla ba mut, nga lah hi se ban pynkylla. Hooid lah, balei? Namar ka ktien jong U Blei ka kren te. Namar kita kiba ïam briew. Ka mut ba tang namar ba phi duwai ma phi, U Blei un ktah ïa ka dohnud ka jong kito ki briew. Ym dei re ba ong ba lada kito ki briew ki mon re, ym lah re. Lada kumta te ka mut ym donkam hi ki nongduwai ïasaid ruh. Hynrei lem ba ka jingduwai jongno re jongno la sngap te ïa kata ka jingduwai jong ki. Ka mut U Blei jong ngi u dei U Blei babha haduh katta katta, uba u sngap ïa ka jingduwai ka jong phi, bad na bynta jong phi un sa ktah ïa ka dohnud ka jong ki, bad kin sa kylla ba mut ha kawei ka sngi. Namar don kiba ong lada nga shu duwai tang ma nga marwei, u lok jong nga um mon te ka mut ym poi, hynrei nga la duwai u para jong nga 5 snem. Bad u la lait lut na ki jingdih jingbam baroh khoit. Hynrei don ki briew kiba duwai tang shi bnai, ar bnai, shi snem, ar snem ruh ki la thait noh. Hynrei wei ba nga la duwai, duwai bad mat shim por katno katno. Don kiba nga duwai haduh 6 snem. Don ki jingduwai ïa lade kiba nga duwai mynta la 19 snem. Haduh mynta ngam pat ïoh jubab, tang ba nga ainguh ba ïa U Blei ngam ju khuslai re. Ma balei? Namar ba ngi hap ban pynrit ha khmat jong U Blei, ha ka por jong u un sa jubab hi. Ka kamram jong ngi kaba ngin duwai, ngin duwai beit. Te U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long kiba ïatylli. Te ngin pynkut pat da kane. U ñiang bashiah u bat da la ki kti bad u don ha ïing syiem. Kane em ong ñiang bashiah, tang ba ym dei ka ñiang bashiah dei tu ka sawa te, ma ngi ong sawa ap ïing, phi ong kaei? Tu ba shait don ha ïing. Ma ngi ngi ong sawa ap ïing ïa katu. Te katu ka ong kumno ka ktien ka jong U Blei, ban pule biang. Ka ong u ñiang bashiah u bat da la ki kti bad u don ha ka ïing syiem. Phi utu u bat beit trat kumtu ne em. Hatei ruh um hap artei shane shapoh. Tu u don hapoh ïing syiem. Te ka mut lada ïakren pat sha kaba kynja mynsiem, ka mut kine em, kine ki dei kiba tlot bha. Kine lada kumno kumno ngi ïoh khang da ka jingkhang ki la dkut. Tangba ki mih biang, ki dkut. Te lada kumno kumno ki hap, kine ki lah ban mynsaw te ïa lade. Te namar kata ki bat beit trai ne em. Te ngi em ngi dei kita ki briew kiba tlot, kiba jem bha ma ngi. Te kiba ngi shu hap shu kyllon beit ha ka jinglong briew. Te hynrei lada ngi bat skhem ne em ïa U Trai, ngi bat skhem beit trai ïa U Trai ne em, te ka mut ngi don ha ïing syiem te. Ha ïing syiem ka mut ha ïing jong U Blei dei. Ha ïing syiem ka mut U Blei u don ha ïing jong ngi, ka mat dei ka trep ruh, tangba ka ïing syiem kaba kynja mynsiem kein, kaba ngi dap da ka jingsuk, da ka jingkmen, ngim kyrduh jingbam, ngim leit khrong, ngim leit panram, ngi ïalehkmen em ha ïing syiem te. La sngewthuh hi, ka mut ka don ka jingkhawai jan man ka sngi hi ha ïing syiem te. Namar wat tang ha ïing jong ki riewspah ruh ka don kata kawei kaba satia, da kylli ki briew ong, phi smat mo? Oh, kine ki ïa khawai man ka sngi te. Balei? Ba ki riewspah ïa ïoh em ban ïaleh sngewbha. Te ha ïing syiem te ka mut ka don ka jingkyrkhu kaba khraw. Te ka mut lada ngi bat beit trai ha U Jisu jong ngi, ka mut ba ngin long kiba la kyrkhu, ngin long kiba dap da ka jingsuk, da ka jingkmen. Hynrei lada ngi shu leh synjor, ngi la hap, la jot kein, la pra ka longïing ka longsem. Jot ki khun ki kti, jot u lok, jot ka lok. Um don jingsuk, um don jingsaiñ. Balei? Khlem bat skhem ïa U Jisu. Namar kata ngi hap ban bat beit trai ïa U Jisu. Khnang balei? Ba ngin ym hap, ba kan ym jot ka longïing ka longsem ka jong ngi, kan ym mih ka jingïapait, kan ym mih ka jingïapra. Namar kata U Jisu, ïa U Jisu jong ngi ngi hap ban bat beit trai. Wat ju ïaleh synjor ha ka jingshakri Blei. Ka sngi U Trai, lada phi don ïa ka dohnud ban shakri ïa U Blei ne em. Mat dei ba phi dang rit khun kumno kumno ruh phi lah ban poi sha ïing mane namar ka don kawei ka briew kaba dang rit khun hynrei kam ju pep jingïaseng re. Ka smat bha naduh mynstep haduh da miet, ka leit beit ka por shet por tiew, ka biang beit na dong sha dong balei, ba thrang palat ïa U Blei. Namar kata wat ju ïaleh synjor ha ka jingshakri Blei. Lada phim ïaleh synjor ha ka jingshakri Blei, ngan ong ïa phi, phin ïoh shong ha kata ka ïing syiem kaba kynja mynsiem kaba dap da ka jingsuk bad da ka jingkmen. Namar kata U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lada phi la sngap bad phi la shahshkor bad la pyntreikam ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lang baroh. To ngin leit lang jingduwai, ngin ainguh ïa U Blei.